Nga ai kubli pi kiba page ni ka channel jang Christ Tabernacle Church akan ni ski ka menta aga kerteng ka tiang tam ka turai nang pandem chi Jesus Christ. Ban ngadan ni ka por ba mentai ka banya sam bat pi ka ni ka tien ka jong blai bang ngai skam ka nong ka jingkar khu na ka menta jong pi ka khubor ka ma kwa wan ra ka ni ka ski ka menta kalong gen na ka kitab chu ki proverb akala nong ka ba arphau hagat khot ka ba hnrieu bat ki ken tien ki ba ong kumni kong bun ki brio ban pan panai la ka jong les bun hnrei u ai u ban syam yo bala ban Shaniah ka kitab ki proverb sa chi sian pat ngaban hakala nong ka ba arphau ka ba hnrieu ka ong ki ken tien kong bun ki brio ban pan pana la ka jong les bun hnrei u ai u ban syam yo bala ban Shaniah kini ki ken tien ken ki bala kran da u wei ni ki nong tho real start ubaga ktien ka jong blai ka thu eng yu dei tau brio ka ni bong blai la ai wi ka jing start ka jing shampang ka bakata wadu kran ni ka kentien ban ya thu shengi bod da ka bu ong ba dan shibon ki brio ka pen panai la ka jong ka jing le subun wadu bu kran ni ka kentien bon ki ban pen panai la ka jing le subun ngila ban snow thu la ni ngila ban yu i na ka ktien ka jong blai kan bo niu nong tho ka ai ka jing mut jong u la ni ka jing kwa jong u ban wan rai ka khubor ba ka long kan ba yatho bagi ba majority la nekata jing la nekata ba bon ki brio kan ki ba don ya kata jinglong ban yatho ai shaphang ni la di kata ka jinglong ka bo new nong tho kwa ban yatho shangi u ong ki kentien bu ong da ki ba bagi bon ki ba brio bon ki brio ki ban pen panai la ka jing ya la ka jing le subon bon ki brio ki ban pen panai la ka jing le subon ka famot kan ba ka majority negi brio kidan ni ka jinglong ha ka jingem ka jongki kidan ni ka jinglong ban kren ai ba pha sha phangila de kidan ni ka tendency ha ka jingem jongki ban ya thu ai ba pha sha phangila de snow tanat ban kren sha phangila de kata ka jinglong ka ba ki brio kidan habu kren ni ka khat ka ban rio ban ya thu shangi ni ka jingbon ji ki brio ki ba pen bana ya la ka jong ka jingle subon uniu nong tho abu kren ni ka kentien ngila ban yo i na ka khat habu ang pun ki brio ban pen panai la ka jong la subon ngila ban snow thoru kan baga ka kentien ka ba u ang ka kentien kan ka ba ngila ban yo i ka jinglong ka jong ki brio le ni ngila ban yo i ka jinglong ka jong brio baga ka jinglong ka jong brio ka long kan bu dwan ya ka condition na ni udwan ni ka tendency ka jem ka jong am tang ban ya thu shaphang ba pha shaphang ela de ri udwan ru ka jinglong kan ka ngila ban snow thu ka jinglong kaba iet yela di kaba kwa ban kren ai shaphang yela di kata ka selfishness ba bangi kren ni ka kentien kaba iet shaphang yela di kamat ya tang ka jing kwan man toy ban yo nong ni ka kren ru ka ni ka jing smooth nat ban kren ai ba pha shaphang yela di kadang kata ka jing long kan ban project yela di hap deng ju ki ba bon bangi ki brio ki ba pha but am tang ka tang gidan ru ka jing long kan ban pan i bangi ki brio ki ba kidan ni ka jinglong ka balik subon pat ka ktien ka jong blai ka thu yangi habu ni nong tho Solomon Ukraine ni ka kentien ngila ban yo i hang ta shapang ka jinglong selfishness ani ka jinglong kan ban kren ai ba pha shapang na de ban kwa ai ban ya thu shapang ka jinglong jong la jong ten rei Ukraine par ru ka ju ka khat ka bu ban ni ka kentien u ong hen rei u ai u ban syam yu para ban Shaniah hendrai u ai u ban syam yo bala ban Shaniah ketika ktien ka jong blai ka thu yangi ba watla u brio u don ni ka tendency watla u brio u don ni ka jinglong ban crunch pa pha sha phangila de hendrai u nong tho u ai ka kentien ka pan kan mau yangi wang pat u ai u ban syam yo bala ban Shaniah ladang awan ra ai ka wi ka kentien na ka khat ka ban rio ka mot kan ngila ban crunch shibon sha phang yala de ngila ban crunch shibon sha phang ki ai yala ka jang ka jing em ten roi ban Shaniah la de ban nget ya ka ktien ka ban ngi kran dan kam begin yo ka jing Shaniah hallelujah dan kam begin yo ka jing Shaniah na ka jing em jongi khnang kan baga ka ktien ka ngi kran kan long bala pediang ni ki brio baro lam kom ta ketika jing em jongi ngi hap lang ha ka majority ngi hap lang ka hapdeng ju tau ba bon ong ketika ktien ka jong ngi hap lang ha ka kerdan na ka thup bala ong kita ki brio ki ba bon ki ba kran shapang ba phai la di habang im dan pat ya ka jinglong bala ban Shaniah
Dahil nagkakaga daw ka sengi ka mentah bang wanra ikan ka bentah juga ketien ka jongplay. Ngakwa ban pen kan mau syangi. Bau nong tho abu kren ka khat ka ban hreu. Ukwa ban pen kan mau syangi ba pleng ka ketien ka bangingi kren. Kambiang ta mengin syukran, kambiang ta mengin syap thu ba pha sya phangi la de. Hanrei kan lada ka dei ba on pudyang ka ketien ka bangingi kren. Dan kam gan begin digi Briew ki bala ban Shaniah, haleluya. Dan kam begin digi Briew ki bala ban Shaniah, ya ka ketien ka bangingi kren. Pada bang puli ka benta juga ketien ka jongblay. Nga syamru hang nebu nong tho. Ukren ni ketien wang hanrei u ai u ban syam, yo bala ban Shaniah. Bat kata ketien hanrei u ai u ban syam. Ngila ru kan ban snow thu nagara ka jingkran jong u ba pleng kata ka jinglong bala ban Shaniah kam dei pleng ka jinglong jong u ba bun u balang em kam dei ka jinglong kan jong kita ka ba bun ki balang rei ka jinglong ka ba kam nyar ka ba ngila ban syam u Briew lani ha ka Briew ha ki jingem ka jongki ban long ki bala ban Shaniah pleng kam dei ka kentien ka ba ngila ban syam how way Briew lani ha ka way pa ka Briew rei kali ka kentien kan ka ba kam nyar ban syam ki ba kum ki Briew ki ba don ni ka jinglong ka bala ban Shaniah but ka daw hi ka long habing ikran siya pang juga jinglong bala ban Shaniah balay ka long ka banyar balay bu nong tho uang rei u ai u ban syam yu bala ban Shaniah na ki kentien ngila ban snow tho ya ka jinglong nyar ban syam ki ba kum ki Briew ka daw ka long nomor ba kata ka kentien u balong bala ban Shaniah kali ka kentien kan ka bangingila ban ong kali ka kentien bala sertap ya kali ka jinglong jong ki ba bon lani kali ka kentien ka bagi dan shibun kita ki sertap jinglong ya ka ba lingba jong ki ka ngiyo ya kali ka kentien u bala ban Shaniah da ka way pat ka kentien ban kham shana ban kham snow thu kali ka jinglong bala ban Shaniah kamot kan haba manga bat mangingi dan ya ki katu kat ni ki sertap jinglong ka jingem jongi bat kini ki sertap jinglong ka jingem jongi ki sakhi lani ki pensisha bingilong ki Briew ki bala ban Shaniah kalam ki ki jinglong kalam ki ki sertap jinglong ka jingem jongi kalong ka ba begin ai ya kata ka certificate lani kalong ka ba begin ai ya kata ka jing pensisha begin ki Briew ki ba Shaniah ki bala ban Shaniah dan daga daw kalong ka ba kamnyar ban syam ya ka ba kum ki Briew namar balay namar bakadan ka jing dawa ha ka jing em ki Briew bikin dan ki jinglong ha ka jing em ki but kalam ki jinglong ha ka jing em ki kamla ban long ki Briew ki bala ban Shaniah sa ka way pat ru habang ya kran ni ka kentien u Briew u bala ban Shaniah ngila ban snow tho negara ka kentien bakara ka kentien u bala ban Shaniah ka deiru kan ka kentien ka bagi ju itho bahaya ka laju pendan kam bahaya ka kentien bat u blay u ba mangingi syekri laju pendan kam bahaya ka kentien bat u blay ka jinglong bala ban Shaniah ka kentien ni ka jinglong ni ka jing yoi ka bangim da kam yoi tan ki Briew ri ka jing yoi ka bangingi yoi ho blay Dahil nagdaw ka ketien ka jongplay nga kan mau yu pi ka sengi ka mentah bingi kren siya pang jongplay ni kren ka nyo ubo long o bala ban Shaniah ang gani ka ketien ka jongplay ka shiti ka baningkang ka jong afsul pol ka ng Thessalony ka lang ka basan ka ba arpusaw uang kan bagi ubutaw bala kat yu pi ulong o bala ban Shaniah ban pendap ru ka jing kat jong u ka jing tumu ka jong u ha ka jing em jong pi siya yang angan puli ni benta juga ketien ka jongplay ka sengi ka mentah ha ka shiti ka jong afsul pol Sige nang Thessalony kalau nang kebesan, kebeningkong kalau nang kebesan kedekat keba arpusau orang gini kentien, wong utau bekat ke piulang balak ban Shaniah, uban leru ia kata, utau deh ublay, pada kata jinglong balak ban Shaniah layo ia ka hau blay, tena kata tau unang tho, ya kata kitab ke proverb, kata lenong keba arpau dekat keba Briew, uya tu yangi. Ya kata jinglong nyar ban syam ki Briew balak ban Shaniah namar ba kali ka kentien kan ka badan ka jesno bat ublay kali ka kentien kan ka ba don ikata ka jesno bat kata ka jinglong ka jong blay bat ka deru ka kentien ka ba lawan ra ya ka namar ka jingdan ya ki atu ka ni ki sertap jinglong ka jingem ka jong Briew tien rai hato Briew omlong se mo balak ban Shaniah Tihin rai hatu Briew umla siya mo banlong bala ban Shaniah. Ngakwa ban pen kan mau yu pi kan ka sengi ka benta bingi pai na ka ketien ka jongplay. Laya thu yangi haga kitab Genesis ka nang ka baningkong ka ka ba pun Briew. Man bau Briew la tau yu Briew ang ka ketien ka jongplay ka ongkom ni. Haga nang ka baningkong ka ka ba pun Briew ka ong Briew la ongru. Ong tungin ya tau yu Briew ka dor haga dor jongi ka ba kum ka jia serim jongi hi.
Bat ken sensyar halor ki dok kha ka duriau, bat halor ki sim ka beneng, bat halor ki ken jamrat, bat halor ka perthai baro, bat halor ki ken jabapar, baro ki bapar, halor ka kendau. Kani ka kentien ka jong play ka ya tho yangi. Bat men bau blay ula thau yu Briew ula thau yu ka dor jong uhi. But ngi snow tho la ngi ngai ya ka way habing ngi kren ni ka jing thau ka jong play ka jing em ka jong Briew ka dor ka jong play ngim da kren than e ka benta ka shabar jo ka jing em ka jong Briew ngi kham ya kren kan ya ka dor ka jong play but ka jing long ka jong play ka bo play uton Tena ka daw ngi sa yo Briew bulong ba kham kerpang ni ka jing thau baro ka daw ka long namar bo Briew uton ni ka jing long ki ba kerpang ki ba play uton ni ka jing em jong But kani ka ktin ka jong play ka tho yang yo hapo play ang iri ka ktin ong tengin ya thau yo Briew ha ka dor jangi kan bakum ka jinga srim jangi kani ka ktin ya srim jangi kani ka ktin kan ka ba ya tho ya ka jinglong ka jong play u play ula thau yo Briew bon dan ya ka jinglong ka bakum ka jong play But kawai ni ka jinglong ka bakum ka jong play ka jinglong ka bala ban Shaniah para bing ya kren ni ka dor ka jong play tang bing kren ni ka jinglong re la ya tho ru yangi baka ka ktin bala thau ni ka dor ka jong play ka kren ro se ka wei pat ka phang ba ka long kan bo play tang bo thau ni begin dan ni ka jinglong ka jong play lu play la thau ni ha ka dor jong ka hadu kan bo la pelong ni ka jing em jong begin long kan kita kenu ya trailam but play begin long kenu ya trailam but play ang ka ktin ka jong play sa chisien pat sya ngan puli ka ong kumno ka play la ong ro tungin ya thau yo Briew ka dor jangi kat bakum ka jinga serem jangi hi but kan sanshar halor ki dok kha ka duriau halor ki sim ka beneng bat halor ki ken jamrat bat halor ka perthai baro bat halor ki ken jabapar baro ki bapar halor ka khendau u play ula thau yo Briew tang mun dan ni ka jinglong ande ula airu ya Briew ya ka lat ka lenti dan ni ka jing Shaniah ai ka jing em jong u bo long kan unang ya trailam bat u play da ka bo ula sha yo Briew un pet un kmi un sanshar halor ki baro ki bo play ula padlong kata ka dor ka jong play ha pengi puli ha ka benta juga ketien ka jong play shu ka ketien ka jong play ka tho yangi kumne ha bangi phai ka kitab Genesis kalan ka ba ar ka khat ka ba khat san ka ong kumne ha kalan ka ba ar ka khat ka ba khat san ka ong wadu try bo play ula shem yo to Briew bo la bo yu ka per eden ya ka ban tray bat ban sumar ya ka kata ka jing Shaniah kam Kabo play ula Shaniah yo Briew. But nila but snow to nagani ka kitab Genesis ba play ka jinglong ka jong Briew. Ha ka ba menning kang uday yo Briew ba dan ni ka dor ka jong play. But uday kan yo tao jing tao la ni uday ta kan uba play ula penlong yo bunday ulong bunlong ubala ban Shaniah. Bunday ubalong ubala ban Shaniah. La tao yo Briew bunlong ubala ban Shaniah. Dan ringi syam ha bagi puli ni ka banta jo ka ketien ka jong play. Balai Kamo ang kitab ke proverb Henry ubala ban syam ubala ban Shaniah kata ka kentien ka balang nyar ban syam itu Briew kai ka bala pelong pat begin nam yo ik ba kom ka Briew ka daw ka long gan ni syam hi nagani ka kitab Genesis ka lang ka balai ha ka dukhat ka ba ha ka lang ka balai ka dukhat ka ba arpulai arpusaw ya tho yegi ki kentien ha ka lang ka balai ka dukhat ba arpulai arpusaw ngan puli ka ong kumni ko namar ka taw try bo Briew la be no yu na ka per eden ya ka ban rap ya ka kendau na ka bawla shim yau kum ta kan ula be no yu tau Briew ula bo ya ki kherop syapang migi ka per eden ba ya ka kum ka wat lam ba pernai ka bara khi talan barok sadang ya ka ban sumari ka lenti syau tau ding ka jing em ha ka ni ka nang ka balai ya thu yangi ba kum no kan u blai ula be no yu adam ba ka em na ka per eden hadin baki la ringkang hukum yu blai hadin baki la ringkang hukum now play ula be no ya ke jingem ka joki ula be no ya ke na ka kper ka ula ai ya ka jing Shaniah kam haki baken pendap lani baken pet ken suma ka kper namar baki la ringkang ka hukum ka jong play ula do no uni Briew ka jing Shaniah kam ka jong play ula do no ya ka jing Shaniah ka jong play ka taw ka long ka pengi puli ka landang ka balai namar bo Briew shimla ko ngo ya ka ka bo play ula hukum ya shimla ko ngo ikatin ka jong play pan ula ringkang ya ka hukum ka jong play bara ka ni ka landang ka balai tang machupan kan mau shapi abangi puli ka ni ka landang ka balai ni syam ka na do ka khat ka ban ningkang ka ba ar ka ya thu kumni yo tiu taw sa ni ula long ba kham stian ni ki murat baro ha ka ringkau ya ka bo try bo play ula taw baro ula ong ka Briew
Shisha kalong kum tabu blay ula ong pin am yo bam no dieng baro aga kper. Bat kata Briew kalau ang auto persen no so ki dieng aga kper ngiyo ban bam. Habingi puli kan kalau nang kebalai khat ke ba ningkong ke ba arter terla dengan puli ya kan kalau nang baro kawingin syam bakalan kan jinga kran hapreng jauh persen bat KM. Bat kat ba KM kan ang syak skor ya kata jinga kran ya kata sur kepala sawan persen katakan jingem jong kalanang penkela ya ka katakan kita kerekam snot ho jong kayu bleru kalanang kela KM habaka snap ya ka surga jong soitan habaka snap ya ka surga jong persen kebalawan ban sawah ka kasdang ban yo ya ka kerekam snot ho kasdang ban yo ya ka kerekam yo i syapang jong ble dakum wei pat bat kata kerekam yo i jong kayu tu ble uba la tau ya ka habaka kasdang ban yo i da ka wei pat ke jing yo i katakan kala kenyat ya ka jingem jongka kat syado kan ban nut ban ringkang ya ka hukum ka jong blai kat hado ban nut ban yale persya ya ka ketien ka jong blai ba ka hukum ka jong blai ka jim ka jongka ke ka bang kwa ban wan ra ka ka ski ka mentah bangi puli ka ni ka lenong ka balai kan tau ka bla pelong yo Briew bo unduk ya ka jing Shaniah abangi puli ni ka lenong ka balai baro ka ni ka khat jongka ngilak ban yo i kat tu kat ni ke wei ka ban ningkong kan tong ba KM kalapan syak skor ya kada kasur sawa ka bamday ka jingim jongka kalapan snap ya kada kasur ka bamday ka jingim ka jongka kala ay ya kada ka jingmut jongka kala ay ya kada ka jingmut jongka ya kada ka jing perkat jongka ya kada ka sur ka bamday ya ka bakan snap bada baka ay lat ya kada ka sur bakan sawa ka jingmut jongka ban sawa ka jingim jongka kata ka sur ken kalapan kelai ke jing snow tu jongka kalapan kelai ke jing yo i jongka syapang jong tau blay uba perkat iki ba bahan ke benta jongka dak bakal yo i pan man bulong blay uba long persya ke dak jing kwa jongka klastang ban yo i dak kumai pat yo tu blay ubala tau ya ka bada bakal stang ban yo i dak kumai pat yo blay ubala tau ya ka katakan kala pelong ya ka bakan not ban syam se ke wi pat ke senjam bakal long kan ban ringkang iki hukum ke jong blay but habaka le komta ban ringkang ka hukum ka jong blai kala do kam shimla sno tho ka ba khamat ka ba ka do ka long kan ya ka de ka jia dai ba du blai kala do no ru ya ka jing Shaniah nau blai kai ka ba kwa ban wan ra ka de ka ski ka mata bing ya kruan ya ka de ka kitab ka proverb ka lang ka ba arpau ka ka ba nreu u ai u bala ban syam yu bala ban Shaniah ndai u ai ban syam yu bala ban Shaniah ban syam yu bala ban Shaniah dan Shangpliang katen rai jongka kalongken kadai yang abat yang ibingin dan ya kada jinga dai ka bajan badu play kadai yang abat yang ibingin ai kada jingmot jingi show play kadai yang abat yang ibingin ai ka dot not jingi show play bingin dan ya ka jinga slot badu play namar ka clip mat ka bangi kan riak nang ta ka clip mat ka bangi kan riak na kada jinga dai ka bangi tan badu play kada ka clip mat ka bangi long ka balong ka em ka clip mat ka baka em ka syak score ke sor ka bamdai lapan kelai ekor kon snow tu jongka lapan kelai ke jingyo i jongka bat kala shlei benar ni kala shlan kala nut ban ringkang ka hukum ke jong blai bat kala do no ka jinglong balak ban Shaniah haka bat tang haka andrei hau adam hiru kumju bat kata ke ju ka jinglong lada ka tre ka jim ka jingiru ngin kala long ki Briew ki bamla ban Shaniah lada ka dei yang ibingin long ki Briew ki bala ban Shaniah kadon kam yang abat ya pi bingin dai ki Briew kan ki bingin nom sya ki sur sawa ki bawan ban sawa ka jim ka jingi ki bingin snow tu lada ngin snap ya ki kan pen snew ka jim ka jingi kadon kam yang abat yang wei bingin nom sya ya ki bingin yo ban psut lada bingin yo jakai ka jim ka jingi bingin nom sya ya ka bakum kata kan yo jakai ka jim ka jingi nom long ka balong ka em kan bingin ki sur kan pen kelai ka ta jingi yo i ka jingi what you new play babanga ba mangi shekri u play kan u ka jing perkat jong o ka tin ka jong play kan ka jing perkat ka ba sudah na ka benta jingi pen ban kan ka klip mat ka ba kan ka em ka snap ka syak score ka sur ka jong baman lapan kelai ka jing yo i jong ka kam syam yo i show yo play bu play long ba pen ban kelas nang ban yo i syapang ya ladi kelas nang ban yo i bat kelas nang ban perkat syapang ya ladi ya shibun ke na ka benta ya ladi ka jingim ka jong ka de na ka daw ka janmit ka mentah ka sneak ba mentah habang ka kren ka tin ka jong play ban pen kan ma padang jongi
unang tho iki proverb uang pun ki Briew ban panai la ka chong le asban hendrai uwe ban syam yu balak ban syania la ka day nga ka day ngi bigin long ki Briew ka balak ban syania ka ba khamat ka ba ngi dan kam ka dan ka jing dan kam ka ba khamat ka long ka tungen bat scam ya ka jing day ka ba ngi dan bat play tungen penet scam ya ka jing day ka jing ka ba ngi dan bat play ngan am sya Bawan penwet dekat logo nuka sur ke balak ban ban sawa ke jingim ngenam sya bikin kinu kisur kinuan ban sawa ban pen sendiri ke jingim baru play namal ka klip mat ke bangingi pai sikit kisur an pelong yang ke pelong ke padu adam bikin long ke Briew kan ke ba omla syuk ban sya ni hak do play na ai ngo yu play bang pen ha ke ba habingi pulia ke testament ke ba thamai hadian ke jingwan ke jong Jesus Christ utrai ubah hadin ulah kio lo jaga dem pernah ubah ulah sya lo jaga dem pernah negam pop ke jongi ba apa ulah yap lo jaga dem pernah negam ke pop jongi ang ke ketien ke jong play ke ban ningkong ka bau play ule kalong kan ulah wan rapat ya ke jing dai ke bajan ya ke jingim ke jong Briew ba play ba Briew uyo pat ya ke jing dai ke bajan bat play Briew uyo pat ya ka jing day ka bajan bat oblay am tambu yo ya ka jing day ka bajan bat oblay ndai ka sngo tanat kalong kan bala restore pat lani lapan phapat ya ka jinglong balak ban syania do oblay ya ka jing ka jong Briew after pol ukran kumni ka shiti ka baning ka jong shikinong koren hagalon ka bala ka khandai wong kumni wong namar ngi yalong ke biya trailam bat oblay after pol usno thu ya ka dikaway ba menta sa sisien pat ublay ula pan bhapat ya ka jing jong ukat hadu kan bau blay ula ai ya ka jing syania bawafsul po sa sisien pat ulong onong ya trailam bat ublay la da ka day ngi bingin nong kinong ya trailam bat ublay la da ka day ka jing ka jing bingin ya ne ka jing long bala ban syania ublay tungen bat scam ya ka jing ya nanti jing ka jing day ka jing bat ublay nginam sya kanu ka sor kan sawa kan pen sniu ya ka jing bindai pen ban kan nginong ki Briew ka ya ne hakada ka jing syania kam ka jong play ngin pendap ru ka jing syania kam ka jong play ya ka jing sa sisien ngan penkot ka kentien na ka ketien ka jong play ka shiti ka ba arch kinong koren ka lanong ka ban Briew ka khat ka ban ningkong ru ukran ka ju ka kentien wa pasal pol ka shiti ka ba arch kinong koren ka lanong ka ban Briew ka khat ka ban ningkong wong kumni wong ngiti kong ki parabi trailam batu ngiti kong ki parabi trailam batu wa pasal pol usno tho baling bau Jesus Christ lapan bhapat lani lapan yo pat ka jingim ka jongki ha ka jingim ka jong uwi ka jinglong balak ban syania ai ba mangi wei pi wei ngin yong ki Briew ka balak ban syania do blay habang nang yat nang ni syakmat ban syakri u habang nang yat nang ni syakmat ban le ka mon ka jong ngelam sya sa sisien pat ka ka sur ka jong baman kan bakan yo ban sawa kan yo ban pensniu ka jing ka jongi kan yo ban manra ya ka jing pan pai ya ka jing ka jongi bingin lendat na ka ketien ka jong blay bingin lendat na ka mon ka jong blay henrei pan bantungin yang scam ngin bat scam ka jing dai ka jongi baru blay ngait scam onang pendap ka jing temu ka jong u lingba ka jing wei blen ka khui ngi ka sngi ka menta habe pisngap sya skor ngi ka ketien ka jong blay na ka benta ka buram jong u amen